Hagane ga por mentang gidap daga ji snow kumen ga bakrau ban yo ban yeshem bat sakri jong try i banga khot i ji ken halen karum nut we ni gerang ba jong ga balang ne thang sning hang ni hapo balang thang sning ka don go ga long ying ka ba i kwa ban kan mau kerpang ya ga mensim jong ga jing ai sa ka kam ga jong blai i kong norian karum nut i dei we na ki sakri jong try la long kumi ka balang rei dei ba song samla song marway kum ba nitip ki don sipara laingut ke bakia song samla bat hagi por ke ba ngawan train ng kong sene bat nado bangam patre hi kum u pastor ngala juan saang ni thang sning ngawan ban yarab ban hikai tonik solfa daki bon por bat nga sa haying jongki kila nyaw nga kum para la jong bat habaki lek sa jing tray sarep sariang ki ka ying ka sem hanga nga sumar nga pe ka nga shet hi nga bam hi ka long ka jing tnat sibona ka jing jongki pat nyangu yu blay ya ka mensim jong ki kum ka ying karpang i kong norian mar hadin balaklat ki men para ju baro mai samarway baru blay la kren ye i bain ai sa ka kam ga jong blay bat kata ka jing ai jung i kala long ka jingger ko ba kraw ya ka balang kumbau angel jong blay u kren hau Cornelius banong ka jing duai bat ka jing ai jong me kala kiu sot hakmat jong blay te ngayo i bat ngayo sngew bat ngasem dala dehi baka ni sakri jong try kong norian ila ai ya ka kendeu ka bahe bahas ka balang bat kalalong ka jing kerku ka bakraw te kendiat kan sot kanum pinyathu ya kong norian kan bahas sibun kan long ka kubor ya ki badon ka mensiman ai saka kam ka jong blay ya lo juga ta kalau dalam kemat dai pastor ong kan umi hawe habo ble lo kata i ngam klet ya kawe ke cingkren ke i yo ngalong kaba klem khon namar ba song samla hele ngadon sibun ki khon badi kam khon yang ni ke ki para bangai kade kata kadanut kabadan hi badi la ai kade kicaka kaba kumba saw akar ye bad hagane kicaka kadon ke school balang haru ke secondary te kumta kalong ke cingkur khuru lamba kade ke school bad hasenda jong kade ke yang school udon umot bal senan kerpang nam ta jong kong narian bat ki kantin gi bekodor ki ba i labu jing thong ta ba ha kani ke chaka kanam bat ka burom ka jong blay try jisu kan sa juno kita kantin gi badan ha jing tho ba tho haumot ha kani ka chaka kata kade ka jing long jong kraw musim ka jong i ka sakri jong trai kong riak tang katai kedang kidon sibon rei sang kita ki khandiat ki posok ki ba ngasngau bania suno lang biang hakane ke por cine keren lang ban pastor ni sem badan sibon ki prabngai ki bau blay la kerku ya ki don ka spa ka pau ki don ki kendau ki siap andre wala ki kraw ka spa peu kataro khendiat ki bedan mentri man a sa kam ge jong blay te ye kane ngi dwai ba blay hi anda haba u la don kam ya ka khendau ka siap na ki breu ki bau e un kren ni ma o ba ma ki kin sngau thu ya ka ta ka jing pen sngau jong blay bakin ai sa kam jong blay bat kan long ge jer khu hagane ka
per ya ka ba lai Hong chia sing hadu bun sien kani ko. hagan eka kendau ka ba ila ai na ta ka balang ila ai ka balang la bon sen la yo ke jing seng assembly ke jing seng nong trei ka conference jong ki kan thei ha gi tu gi snem pat khot ka women assembly dan khot ka conference la ju yo ha ga ne ga madan hang ni bat ka ne ga long ka jing ku ba kraw wat ye ka chnong tang sning ru aba ki don kam ga no gi don kam ka balang de ga mon sum ha ki kloi ban ai ya ka ban pendon kam ya ga ne ga jeka ni ai ngo yo ble na ta ga ne ga por ka ba kodor ka ba yo ban yes lok ban ban yo ban bu jing kan mau ya ki ne ki ek bat ka long ka jing pan kan mau ya ki wei pat ki prabenget ki Kristen ki ba e ka kam jong ble ban nom bendot ban ai saka kam ge jong ble na mar ka long ka banta ka ba ble us nge bhae to tran kar khu ya ge ka por ka bingere yo ban ya te ben ya slok na gamta ka buram ge jong ble amen Amen.